Haka khat nyau tarik unai lur arhaja arfuar ka skol Ramakrishna Mission Secondary School Maumlu Sora kala pelong ya ka program penkup purom ya kitu ki kena jong ka ni ka skol ki bla pas bah haka exam matrik bat kerpang ru ya usamla ya ini skam dendam ubla yo top 20 haka position ka bakhat way house nam arhaja arfuar welcome address na is W Biswed bilang headmaster jong Kajing temu jong headmaster bagi noi kai jong kani ka skol ban pelong ya kani ka sni perkup burom bakerpang ya kitu ki kena ki bla pas bah ha ka examination kalong hi kum sibenta ban penslur ya ki kena khamtam bagi nang yai minat ba tresitom shu nang ni syahman ba kum juru kalong kum ka jing aimen sim ya ki kena jong kani ka skol ki blang ya syahman ha ka jing puli ka jong ki na bon sawian ya mi idong raban sing hasuka bagi bagi bantuan buram ya kan nikah sinong ya tahu kejomi nah aku beli khantam ya kini di badan mentaru bagi la pendon buram banyange bahkan ni kejing pendon buram joki kanang wan rak su untuk buram nang ni sakamat ni pendon buram ya pi nama pian rak risol kalau bah ni keputusan yang ni Snow Chapi yang kajual pendan buram jongi yang kimen jongi kibawang tai akan nama buram hakan ke skul. Semua banyak tu baru ikin hikai baya yarap ini adu katu bangin long bangin appear itu exam hakan di sekolah ngatarai wa ki memories babun bamu nakabat semi bangin labu nakabat semi nganda kuman anga nim long kena wa batip sengi wa kamta de bai ni samai ba lang samai mes kumarang dai mes si blas nang ni sibun si Dari orang senang ini orang ini, ikut abangin yo trading job, ikut abangin longin manba future jengi mo. Di snow commander sibun ba nakabat jong 2021 kabat jong iyai baru ini layo akan disong bababa bat iyai layo ban don ka merit list first top 20 mo ka 11 position. Dengan dokumen sibun iya ba nakalian jong ka school ki la support sibun ba yai la ai jing kai ka babyang ta jing kai ka babha ba in yo ban ni apia ni exam ba de ka jing tristom jong ihi ba ila ban poi ka kani kerdam in yo ka 11 position kani ka haka exam itu juru kini ki bat jong pibar of ki bla yo ka result babha ba mtang atare ba ki bla late lagi jong courses mtang la late balik class 11 ki dan atare ki ba late ki technical courses ki dan DJ Wancha Ale baro ale Wancha ningin lekren mentah wala kasmila sep kadang deka force nuha Ginang peneno eya kanika porba mentah kat padangnya semla ginya kembang ni udah cingkwa cingkem bakal jadi mesra tempat kau mentah ginya lek ginya les kembang kumbaga skiba mentah kembang
Bat hakani kasngi leden lang usorda barim ba PS lando usorda ka ilaka mamlu ba perskam kharwan lang rengkat ikongsan kongkres kharpuri bat katukat ni kirirong ba kibla shakhot sobha hakani kasngi kalalong ru kasngi ka ba ipu ipieng bat shongkun hakaba layo ya ki jingrwai ki jingshat na ki khanna jongkani ka skul layo katukat ni ki jingkran aiman siam na usorda barim ka ilaka mamlu ba PS lando bat kunjuru ki jingkran penslur kentukan pam na usadar ke ilaka mamlu ba penskam kharwan lang ngadap da kajing sumen ka bakrau ban jadon lang bapi hagani kasni kalong kasni ka ban sa jingen mau ya kan ka school Ram Krishna Mission Secondary School bat nga ngate we brio basutnat ban i ba habang i ya ki kna school ki ya ki wan sa school bat ki lek phai sa school na so ba kata ka jing sa jong tok sang kadon hab gidon ki school ngaso ba ka jing sa jong sang kadon bat ka jing don jong ni ka school kalong ka jing mentoy je ki ngtang ya sang bumlu ngai yang ilang baro adap da jing sok mem ya ki no hikai ba kilala ban sei ki na school ki ba start kan ni school ka jogi bat kalong ka burom ngtang ya ni sang jong ni ka than ki jogi ru bat ngai sem ha ki sem ki bandang wan bun ki kena kinwan ban room ban pan admission hari school na mar ha sem layo uwe dik samla ba poi ka 11 position te nasungo ba kalau ke ga burom ya sinong ka thao yang ni lang ba Ten pada grup ka jogi bain ai सुन बे हवा ज्यादा शोर न कर मैं हूँ खड़ा इधर सुन बे हवा गिरने से मुझे लगता नहीं है डर धुन मेरे मन की है मन थोड़ा संकी है जिद पे आया है क्या करूं धुन मेरे मन की है मन थोड़ा संगी है जो भी हो मैं तैयार हूँ I'm ready to move Get ready to move I'm ready to move खाली से लम्हों में हम है तो मस्तियां है करके तो देखो तुम जितनी भी गलतियां है हो खाली से लम्हों में हम है तो मस्तियां है करके तो देखो तुम जितनी भी गलतियां है आवारापन की Aku play kerpang nak bentar ki tu ki samla jogan ke school ki balawan ra sisa ka burom hoi ya kan ke school nak bentar ki degino hikai ki balalong ki kwi ki pa ki ba ar ke jomki ha ka jing ai ke jomki ya ka jing hikai ya ka jing sneng ka jing kentu bat ru ya ka jing nang ka jing star hoi ni layo snyo ya ka jing kren na preng jom wei ki kana school I mewan swear ibalada ban pas lumba jos na mahaja ako kuwe ngasngo ban ongba ka jing kren ka jom isya ka aimet siam hadu kata-kata wat yang ngaru ubam desu kana school ndrei ubadam dei ban banyan e kalenti ka jerong naga benta badekit ikikam ki babun haka iblang ka salang haka sinong ka thao batru haki wei pat ki benta kalong sya ka jingkren lumba tu ka jing itu khana ka jong I ka ba aiman sim na ka benta jong in re kham tap e na ka benta jong phi ki khana school kublai shibun I ba bewan swear ibal ai jak tu ka jingkren hoi ni so fu ru haka ka por kan ka school ka tap sya ka jingkren ka ba kham kerpang e na ka benta wei na ki khana school ubadang syudak ban pas ya ka matrik lembar jong nu senam hajar Al-Quran ia ini eskamo lendam
ibalawan haga top 20 ba haga kadan ka bakhatway kalong siya kaburam ka bakraw na kabanta jong fi kung baskul rekat nur kalong kaburam na bar ba im yaine idei ukhna jongi kaniga sinang manglu hangne Yo ya ka Jingshan lagi kena kelas 8 jangan ke school. Ni kuat ban ai nak kalian jongi amut ru naman kila yo distinction hagi subject so ni kai bani sautli santli kila yo na takadaw ni kuat ban ai ti yai des khem ru bala yo adu hindu subject tiki memento sebab kan ka cash prize kan long na kalian jong school berok babai ban nangi ru ki no kai education class ya ki Nabi Kordon Bamintang in Korno yung topper jongi uyay next camp Linden Gashi Gurno vẫn công mà chính không đây cả quay phim này cái nằm ở làm mà phim tiếng Anh lại còn quay sinh cái đó thì nhà Asia chính không đây là phim nằm ở đại lục của kỳ phim các bạn trong nga dù ai bị chính sinh nga hay yên hay asker được các chế bằng Alia thì các chế bằng quay được thì ai bị chính sinh thì nhà các bạn phim nằm ở đâu phải và phim đây vẫn buram bị này cái là cũng nó được phim đây vẫn bên đẹp chính phủ lên bên đẹp cái hôm mua và đây là một cái exam nằm ở cái chính trọng trong phi cái đấy sẽ là chính comment chuyện này cái thì tất cả những cái bên tiền của đây sẽ luôn. Students, and we are going to present you a song, and the name of the song is Proud of You. This song is special dedicated to Yaine Skam Lendam. Bat layok ru katugat ni kijingkren basotenat na ikong kres kharpuri ibalong ikong sanha kani kasni dakaba ilapan pau bat ai buram ya kinohi kai baro rengkat yau headmaster jong kani school kibla trejitom ha kaba la pelong ya kani ka program kaba jom bat na kaliang jong iru ila ai kajing seneng kajing kraw rengkat ikentien kentukan pham ya ki khana school baro baki dei ban yai minat bat trejitom namar yong ba kajing start kalong kabalan kam ha kani kapor bat kajum kaba menta te ai kublei ningkong i chairman iba pinya ya kani ka felicitation program ka ba kani ka singi but kunjuru nai kublei ya i headmaster ya barok ki nong hikai but kamtam ya i head teacher jong ka LP school ki ba la khot sno bha yanga bangan long ka chief guest
bangan don bentalang hakani kasngi ka bakerpang ka bangila ban felicitate ya ki kena school jong ka Ram Krishna Mission School hangi pa maumlo te ai khuble ya phiru ki students paro khai ki baya don hakani ka por but khamtam ya phi ki bala banyo ya kani ka achievement kabala wanra ya ka buram ya ka school le khamtam ya ka shnong ka thau ya yen ka sem ka chong pi pro ko we te nganum la ban la pan banganum ai ngo pa di play akani ka por ai ngo you play ya ke baro kha khamtam ka jing don ring kat ka chong bat ni baro kha na benta kani ka program ka balong ka ba ipu ipin ka ba nganong sukumno ngamdon kentien ka bangan kren ka program ka ba la isong kun halo kata-kata kini ke jing penya start ka chong play but khamtam me ka jing don rengkat ka chong na benta kani ka school hi ka chong phi para ko but ip kum ki kun chong kani ka school kum ki students chong kani ka school ishai ki programs baki students kila perform. It was unbelievable for my eyes. Ngamla shisha bangan mudur. Ba haban ay ka buram shisha ya kinong penyat khamtam ya headmaster kinong hikay padan buram parakat. This was your effort. Kabangaro ngamla shisha bangan imagine ba how the people are nurture ya kini ki students ki jongpi. Bangayu ki don shisha ki sap ki jongki ki prepare ki boblay la. It's not only about academics. Ngayu bahang ni ya ka school pi don shisha ka sap ka bakarpang. Boblay la ai pi ka sap ka bakarpang. Ba kani ka shwan hanga menel sing ong kani ka jingai lan ka jongki no hikay apo ka jingalam ka joyet master. Ma sometimes ngayu ba ki bon ki school or kita ki concentrate bitang ya ka academic. But kim tip pada ke kapa una ka kena kidon kata ka talent kata ka sab ko boleh lai kapang. Yes, academics is very important. But side by side do pidon kam hi pada ba pin happen pini ya kita ki sab ki phong ki jompi ka boleh ka puthi ka de ka we ka padon kam ha. Ilai ba pila cross ka de ka level which is a very crucial level mo ka ba pila de ya ling ba kam don jing ya show. Dan lekin mau ba kapuli kaputhi kanong kawe ka badon kamha ha kani kasla prothek bong no ba khamtam kum nata ki por lele ka balalong advance do kata-kata klem kapuli kaputhi ino position no mo kadon kawe ka kentien ka ba we uru crowd Nelson Mandela bujong kani masuk tanat ai kani ba education is the greatest weapon to bring a change to the world. Te kumbangala keren mene. Piki youth, piki lawe, jong ka jadun rewi jongi, ka lawe jo ka shnong ka thao, ka banwan ra ki jingkala, te ka ling ba ka education, ka ling ba ka puli ka puthi ba pila banwan ra ki jingkala. Kilong siya gintir ki ba koridor, nakabenta jom kini kena school ki ba, dan hen ka por, khamtam gitu ka balap, dan buram ya kan ke school lembar ke jeng pas ke jongki Ay ya kambat ka bakot ka bakya magilay don lang hangi baro nagunta kan sni ka bakarpang but kasnir ka bakarnay ka bakasnir ka rakhi sultan lang tinga yang hangi ngadap ka jeng sukumen ka bakraw na ka benta kan ni ka jeng le dan burong ya ni kena ka pas ha tinga ay ku play ka ya pi baro kamta ye soda jo kan ka snau ibakmai bat ibarim But khamtam ya ikong san jongi ibalawan na dunate na selo ban yadon benta bat ni ito bleng don kat bat ki kan tia jong pi da pila poi sai pin poi da masuk bleng benda ungker ya pi ha ki tia ki jong pi ti ngam da don bun kentin ban kren ki ki ba pila kren ba ki sakmat baro kilong ki ba koridor bat kilong ki ba song sabai ka ba ki kena hi ki de Lak semua isarai nang ni, ya ke jing tray sitom jongki. Namar ke day ke jing tray sitom jongki.
bat bat ben sim kade ke jongki ngiling ide taung kino hikai ni arab ya ki ho ni ai ya kata kajing na kajing start rengkat ka akor ka buram ka bakong samru kade katahi ka akor ka bu rom hang ne pertai ting abna don duan kentien ban keren tong belai undar ka pat ni baro bat habang li akhlak nang ni ngene lek no selai lai ngeni apoi sok poi sang halaki jaka bangiwan libat kini ki kena ba ye ru ki bangilan pendan buram yang ki matagasni penang ya tresi tong nang de sakma ba kinyo yang halaki kejan bat kini ki wei ki bandang ya le aru ken long ki ba tresi tong makin bod ya kan duksa ka jong Don't need a sponsor, no, you're the brand now. Am I right? My Colorado, got that ring, just like Toronto. You know that I'm on tomorrow. That's how I feel. Act like you know that you are. Picture perfect, you don't need no filter. Gorgeous like I'm drop dead, you a killer. Shower you with all my attention. Yeah, these are my only intentions. Stay in the kitchen, cooking up, cut your own bread. Heart full of equity, you're an asset. Make sure that you don't need no mentions. Yeah, these are my only intentions. No pretending, you don't need mentions. Got them saying goals, they don't wanna be independent. Tell them to mind your business, we in our feelings. It's 50% attention, we need commitment. We gotta both admit it. It's funny, we both listen. It's a blessing, cause we both get it. You the best thing, and I don't need a witness. I'ma find me a ring and pray it's perfect fit. It's perfect. Picture perfect, you don't need no filter. Gorgeous like I'm drop dead, you a killer. Shower you with all my attention. Yeah, these are my only intentions. Stay in the kitchen, cooking up, cut your own bread. Heart full of equity, you're an asset. Make sure that you don't need no mentions. Yeah, these are my only intentions. So I pull up in that Maybach.